U Austin u dei u briew uba la ngam ha ka jingdih drok la bun snem. Bad u la kylla long ruh u nonglute bad u nongpynïap briew. Bad u don bun ki paralok. Ha kawei ka janmiet u Austin bad la ki paralok ki la ïashong ban ap lute ha kawei ka jaka ba kham kynjah. Hadien katto katne por la wan kawei ka briew kaba ïaid marwei. U Austin tang shu ïohi ïa kata ka briew, u la bud suki nadien jong ka ban lute. Bad u rah bad uwei u nar ha kti ban bom ïa kata ka briew hashwa ban lute ïa ka. Ynda u la poi hajan u la bom ïa kata ka briew na khlieh bad kata ka briew ka la kyllon hajuh. Hadien ba u la dep bom ïa ka, sa ba un lute noh ïa ka, u lap pynban ba dei da ka kmie jong u. U ïam u lynja lympat ïa lade hangta. U kyrsiew ïa la ka kmie. Hynrei ka kmie ka la khlad noh. Haba ka pop ka la teh mraw, ka mynsiem u briew kam ïapher na u ksuid.